Kamnyar ban siam bakin don ki political party kiba dang syumi thmai Henry ka jing I jong pai ba kalong hadu kata Henry tang kini ka party VPP ke badang syumi thmai ha ka sembol jong pra ngiyo I ba kalong ka party ke badang thmai Henry ka jing I jong upai ba ya ka kalong hadu kata but what kiwe ki party what ka ruling party ru kan shifting nila banyo iru ya kepor jong ni upra bat udon kepor kebaplah du kata namar kat sebangi le nila banyo sngo ya kejing sawa tang sepang upra hagino kino kijing jia wat haki jakaya briu nila ban yo sngo baki briu ki yatu khana tang sepang upra bat omde tang kata nre wat ya kasur jong upra ngini yo I wat hadin ke election MLA ki briu gedang sengau tenan ban pentem ya kasur jong pra bat kani kalong kita ke baplah du kata bat kani kasur jong pra kadon ya kita ke bor du kata bawat ki kena ru ki sengau tenan ban ruai bat ban syat bat ban sengap ya kena ke jing ruai jong pra kumbangi latim ba kapor bangin jit ya kita ginong mi keman ki ban leit mi kemat sepok parlimen kalajan hato nu pra ulak ne amban jom ladangi page hagi social media ngila ban ong ba pra ula job lupa Henry kasyong haga rai jong upai ba bat kasyong haga jingjit jong upai ba kumnu unjit ya kita ginong mi khmat kiban lej mi khmat sepok parliament bat sa comment hang ni haga jing yo I jong PUA uban sa job haga ni ke MP election ka sa job ke NPP ni ka VPP, ka BJP, dan ni ka Kongres, dan ni kiwe. Pila ban ai ya ka jing komen jong pi, kat kum ka jing yo I dan ni ka jing sau thu jong pi.